Saya simpan dengan ai kublai pi baro kibala ya platform khang banwan sia kenika ti syakri ngap yang subhai pi bang ai kublai pi hak kerteng jong try batu numpem jingi disgrace de ya ka mat kebala benset hanga da ka program komiti kedai ke jimple jimut da ka kiba i pastor la puli menen sedang ta na ka gospel ke Matius kelonong ke bakat kendai ka dekat ke ba san bat ke bahan riu kebasan bat ke bahan riu dan ini ple jimut nadu kalau dekat ke balai ter hadu ke ba kendai de hakani ke lenong kendiat kelong majing lamprang kani ke lenong brok away ladangi puli bat ladangi yit bah ngini iba ka jing ple jimut ka jong jisu hakini ke jikai lani ngilak ban pia ya kani ke lenong haki santli ki binta jong ka jing hikai ke ba nak ni kelenong. Kebeningkong kalau nggak jingmi no kajong Jesus na Galilea bat banit syakri sepo Judea. Baar kade kajing tunjuk kajong ki Farisi ya Jesus da kabaki bu ya kajing kili hatu kalong na em kababit ban pelat no ila ka tengah. Di kebalai kade kajing Jisu kerkhui ki kelong kebasapat de kajing kenduk kajong Jisu bat usamna reuspa bat kajing hikai kajong Jesus ya kajing jong kiri spa bakin besut sebeneng te ya kini kisandli ni kajing ja ni kajing hikai baro ngila banyelum lang bangila ban kedup lang ha kawe kajing hikai ke ba keren lani ke ba dei sepang ka kidekot jong kalong ying kalong sem kajing dei sitengah kajing dei ki khun bagi kelong ba aju ke poro ki khun samla jong ka ye ha kapor badan awareness program ni po umtlong habede pang begitu ki jing injection te iwe ni doktor ba pawa jengka jela jengi doktor jiditas simle iwan ban ai jing kai tu kapor badi ong ba hakini kisngi jong ka khlam yang makawai naki jing'e ke bagi i kalong ba kasadan ka jing'e pat ka jing'e pra hai kelong ying long sem nakadaw jong kanika jingpang nakadaw jong jing'e ke bami na kanika klan kasadan kata ka jing'e pat ya pra ha ying sem but abangi pet abangi pai ru no i balada abangi pai ki kelong ying long sem lada ngimla bani i syai kedar ya kata kajing pat jing prahandrai kai ke baja syapo kadon hi kata ka jing orpat ha kajing dei la kadai sitengah la kadai ha pedeng ki kimi kipa bat ki khun nakadau jong kajing syakta ha ka klam nakadau jong syakta juga ik baja saudong juga imlang salang kajing bat ni iru ba kani ka amde syu basdang dang mentah dei nadu miswahi kani kajing orpat hi ngasem kala don Kelaya cepang bat kadang mi kisnem kadang mi kisngi kene kajing orpat hakalongin nong sem kamta makistan kale kanang jur bat kata de kawai de benta bakalong kebadan kamha yangi bat hangi hapo kabalang bengen pinken mau yang ya kene kanong rem jong kajing ya dei hakalongin nong sem kamtam lei hakaji dei sitinga kabuningkong kebawan hakajing mut kejonga habang asyong apun kre ni jihikai dei akan mau ya kini ka kintian bagi bun lagi pramngi ke juong. Oh ya kini ka mat ngadep tip. Oh ya kini ka jihikai ngasut hulut. Ngatip tak kadang amdan kamsyu. Bat ngai iba ka taro de ka wai na ka daw ka balong ka liulap ka babun ngingop. Ngihap naman ngimburom ya ka ketian ka jong blay. Ni perkhat bay layo jihikai sisien mo labiang amdan kamsyu ban Pelajimut, umdan kamsyu berpenken mau. Kikon samla kiang nga kadang samla le yun hikai le yu ngan syakor le yu bangangan pensengap. Ni bun kam haki mobile ni bun kam haka jing puli ni bun kam haki ni tok kana i weipan. Hendreipat. Larang ni thau lang bisyar ba kalau ngabadon kam ba. Kam tam le hai ni gisngi gipor ki pemerintah. Kajing hang ni ngalapia aki arli gibenta kajing hikai jo ki Farisi bak kajing hikai kajong Jesus cepang ka songkha chongmat bat kadai yangi
bangin nyokor bangin burom ya ka songkha saman lani ya ka jinglong kitengah mapi ba dan kurim burom yala ka jinglong ya ka jing song kurim mujung pi ha ka jugo por burom ya ka jing song kurim jukiwai burom ya ka jing song kurim jong ladi burom ya ka jing song kurim jong kiwai ro ki farisi ha ba ki wan ban bu ene ka jingkili kilawan how Jesus Christ kiwan na ta ka jimot da ka jing tenjo begila bu ene ka jingkili hikmat jong u kabidem ya ubri ban pelaj no ya ka tengah jeng u na ka benta kanu ka daw baro na ka benta kanu ka daw baro itu ilong kintian ibadan kambha bangnya ban bat bahan ke por menta to kata de ka jingkili ke baki farisi ki wan ban kili ban tunju ya Jesus Christ kindian syapang ki por baki ya ka jeng Jesus Christ ha ka por bau jisu um kajing ka topik ini kini kamat jong kajing plat tengah ini kamat jong kajing plat sansieng kalong kamat ke beklut bah kalong kamat ke ba shit bah ke ba long no ke ba boro-boro kia keren boro-boro kia tai ba juga poro ha katu ki por kajing plat sansieng hapok ka emlang salang jong ka porong jisu kalau along ru kata ka jingnya kajing le kebala kebala nong kebala jabha kamu kebala bun ma kejing herura kejing plat sangchi but kau ini kidau keba pelong ya kata kejing klut bahas pakai kamat kejing keren kede namar ba kejing hikai kebami neki arli ki school jong ki farisi dan arli ki school kebala hikai neki farisi kiba sautu bakla ya ka hukum Kabang Moses uai hak kitab Deuteronomy kalau ba arfusau dekot ke baningkong. Bang kumni, haba ubri ulah shim ya ka tengah, bat ulah syongkurim ya ka ti lada usyam lada shem ka jing sngow ba hakmat jengu. Namar ba ulah syam ya ka ai ke ba bitngit haka tu ai ba un tho haka ya ka kot ka ba ino ba ban ai ka kti jong ka ba un plat no ya ka na ka yeng ke jengu. Kini ki school ki hikai ya kini dekot daki artli ki perspektif leni la ka jong jing sungtu kawai ke school kaba la hikai da uni u rabai shamai u rabai bakatang shamai rabai kemut no hikai wong kumni wong ba aba u hikai ke dekot ubat upinsha ini kintin bong ke babitngin Tiwong bah kani ka dekot Moses umut bah kani ka kitibong ka ka bitingit ka thau lani ka keren tang je kita ki ki jingle ki ba aurea lani ka jingklim kamut bah kanono ka jingle jong kalok ka balong ka ba aurea lani kala klim no kamu kata kalong ka daw ka ba biang bahana ka benta utenga baun pelaj san siing no ila ka jong ka tengah kata dia ka we ka hikai jong takawai ke school. Sawai ke school pat ibal hikai da uni rabai hilal uni uang pat ba usau thu kumni tu kintin kiba ong ke babitingin. Uni usau thu ba bat hikai uang ba kanu ka jingle ka ba snew. Kanu ka jingle ka ba snew ya ka balale daka tengah ni da utunga la benyau ya ka kum gai kum ka bitingin. Ai nuk sa uang ba lada ka tengah mata ka shedding shed andai pat ka peningkong no ya ka jingta bat kale ban ai bam da kata ka jingta ka ba ingkong mu tengah dan hok ban pelasan siing no ya ta ka lok ka jeng lada ka tengah ka jeng lada ka sala ya ka ba upha ya ka ba uang lada kam tre ban le mu kataro ka along ka daw ba biang ba bu un pelaj san siing ni u rabawi hikai ong ba simut lada menta usinrang tengah su tenat siu ila ka jong kalok lani ula ibha no e ka woipat ka kanthei tong katar kalong kada ka biang ba un plai san chieng no marblei namar katar kalong hau marblei namar ba blei sepoi ban itenat ya ta woi ba kanthei nakadaw ba kani kalok kamla ban kring ni kamla ban pin sobha kamla pin hun yu ya namar ba kamla man to yu bun syong ba ya lai no te kita kilong kijing so thu sipang kita kijing bit tingit
But aba pai kini ki jing hikai ro ngi iba. Wat hadu kini kisngi mentaro ngi iba mangi ki briu habangi haba ye kren pang ka jing yak la chan chieng ne ka jing ya pet tanga kidan buon ma ki daw dei tang na ka daw jo ka jing klem na jing le ora kila dan buon ma ki daw. But ba kham tam le habala jur ba ka jing kwa ban nyalat no wat i daw i barit bharo ka long ai ka bla biang na ka bantaban pet no le ban i no ilaw jong ulok ilaw jong ulok. Dan ni kiba kamtam kum ki celebrity ma kini ki aktor ki aktris ki nongruan ki shong ki tho shong kurim ki tho tang skinta hadis skinta langsung ngia so thaj no divorce no hadin shisngi lai sa tang shimian handai pan so ternat kita kajing shong lang so ternat kajing chu khanai mat so dan connection mahang no lai alang na kisnam handai pan ya khlat no idaw iba bomlumula. Kita ada bengi tho aki kot kubur batho aki social media. Dan bun ru kijing apa ya praha kijing no shitnga ki bangi ngim yo sngo ki bangi ngim tip ki bajas kno kno tang nei daw iberit barya. Kawan ra kai kijing pet tengah kijing plat sanchi. Ke bat ki daw ru kiba penlong ru kelak bendai dan kidau kila andai kamtam le ladai kinunu ki binta kiba utengah le ke tengah ha benle kawara jing dok nong silang le kampen sutanat silang kampen sngobha silang lani ka lada kanu ka jingle ke ba ki ha benle lada ka kta ya ka jinglat lut jong u ne jong ka tengah lada ngakok ngu ke ibu ong dan lada ngakok ngu ke ibu ka ong ni ngasnum yo la chu benle kumta benle chata bah benai ada long kumit bah banga i no snon ni kai ya ka lok ke kita ki dai ki dau ki dang bangi ui beja sodong jugi